Chief Minister Konrad Sangma Ukraine ni kilat pathai kubor mentan ni ka janmit but bu jingkuli ya ni ka jing akhi ka jonga ba strong te khmat gate secretariat but ngakwa ban ong ning kong eu Chief Minister ba umde ban long kum u deputy Chief Minister ba shukran halaer namar ba kini ki number bu penmi mentakas ni deh kila kala nak ki number ba penmi u deputy Chief Minister ti di bandar le homework shwa ban yo thek pathek kita ki number kat nu ba apply kat nu ba yo kat nu ba dang sateng kum ni humtai but ngakwa ban ong kum ni bah ka random survey bangi le mangi kini ki number ba ki ong maki tang kat ni ngot kim pat yo menta kam le ka jing shisha kan mau ba ki don kitu ki bang yo tang news pa kat saus pa ki don ki yo saus pa tip ha kan rukom ti kidi benda wat benia ashwa ba kin keren sakawairu kan mau ba kani kada dei ka kam ka bala asa teng mentala shis nam shiteng ti ngasngo si ba uni Chief Minister jaka ba un penstat yaki kam ban ong yaki officer ban tre benia mo ban persang ban penmi iki excuse ne ban ai daw bale kam tre kam kani ti sakawairu uong hana ba ambit ban shong hakmat gate secretariat aku aban ong kumne katu ka surok nto katu ka gate nto katu ka building nto ka dejung ki ba ban ngi don ki hok bangin ya nyeng shong kat hab himon ban ngi don ki hok ru kam tam habangi kwa ban pun sngow ya laki sur habangi shong da ka bajai jai peaceful demonstration bangin le e kata hakajaka bangi nirai uong hana ba kata ka jing shong jonga marwai hente ka long ka security threat ne kata ka bajing up jing ma ngaku aban ong kumni ka security threat ne ka jing up jing ma ka long ka jing bom sut nyo u Chief Minister ba ka jing yaki pat ba ka don shisha kam tam na do bawan u covid ba ka ni ka jing ang no jong ki ban yo ka ni ka 8,000 shispa bat san hajar ka dei na mar ba kila shempalat ka jing ba ka jing bom sut nyo ba ka jing iben yaki ha ba ki bot den ya ka ni ka hok kata ka dei ka security threat ne ka ba up jing ma ya ka state ba yangi ki nong shong shong u Chief Minister u ong ru u persang ban bo jing kali hana balai bangale kumni ka ka jing thumu ka jing thumu ka shai ka dar ka jing thumu ka long ban pen yo ki pat ba ya ki hok ki ba dei jong ki but u ong hana ka dei ka ba bakla sa palat ka ni ka jing le jong ak ni ngakwa ban bo jing kali ka ba bakla habangi pen isha ka sarkar ni pen isha ki pat ba ki ba pau shai naki kot ki sla ba yo lum ling ba ka ati ai ba ai ka sarkar hi yangi kala along ka jing pen thami ban syukran tang man la jing hau kum ki ong mo ti sakawairu nadu bas dang hadu menta ka bangi ong ya ka sarkar ba kale ni ong ba kalong incompetent inefficient ka bamut ba kam inang menteri kam im don mon menteri kam ba hamle asis nam shiteng menta kata ka bangi accuse ka sarkar ne bangi kidokti ka sarkar halor ka ne ki ong hana ba dalai leru kimnum la padyang ya kata ka jingshong jonga hakmat gate secretariat henrengan ong yaki ka bangim la padyang bangi ki pat ba kalong ka ni ka jing bom sut nyo ba ka jing ngap jar uong hana ba ladaki pat ba ki don jing ki di ban wan hana ban ya keren kanu pauteli ki email ni la da pa kanu pauteli ki complain ba ki follow up complain hato umnang ban play ban pet ki email ban jubab yangi mentau ong hana blai pimya wan ya keren hendeus ngi mentang ala asong hakmat secretariat man ka sngi ya lentinang tu ba Chief Minister ba Deputy Chief Minister ba ki ki minister ki ngap ki ri hadin ki yit yong ki balong illegal by the way te kum kan ni ka sarkar ka banyo benye ki brio bat ya kan niru i habu jingkeli bat ka de ka negen ka bangim la padiang mde kata ka jing shong jonga ha secretariat kim la padiang maki ka jing trekam torti ba ka jing hensting ka sarkar ki hok chi pat ba ka de ka ka bangi dalai leru ngim num padiang bat ngan shong hang te
kum mangalakular. But hadu bakin dalla shisha ban penkhut ya gani kakam. Namar kani ka datang ka way kakam ba ithurmur korkom trikam kin bun syu ki ladang ya wat pania. But sa shisin nga kwa ban ong ikipa ba bangim dei ban sya penting mo habaki keren he na ki keren kumni na do chief minister sharum. Namar ka hok changi ngitip